Haba nga pule ka ktien ka jong U Blei, shisha ym don kano kano kaba kham thiang, kaba kham bang ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka thiang palat, ka bang palat, ka ai jingkmen, ka ai jinghun, ka ai kata ka jingshad kmen bad kata ka jingkmen kaba shisha ha ka dohnud jong nga. Bad nga ngeit kane ka ktien ka jong U Blei ruh ka long kumjuh ïa ka jingim ka jong phi. Bad kam don kano kano kaba kham thiang ha ka rmiang shyntur ka jong ngi. Kham thiang ban ïa ka ngap, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka long kane ka ktien kan. Shisha haba phi don ïa kane ka ktien, ka jingim shisha ka thiang. Ka jingim ka bang haduh katta katta, bad sngewbang bad sngewtynnat shisha haba ngi pule ïa kane ka ktien kaba im bad kaba don bor ka jong U Trai. Nga ngeit kane ka sngi ruh U Trai un kyrkhu ïa phi lem bad kane ka ktien haba ngi nang ïakren ïa kane ka pharshi ka jong u nong Samaria uba bha, ïa kaba U Jisu u hikai, u pyni, u pynpaw ïa une u nongïasaid. U nongïasaid aiñ, u lawyer. Ha kaba u wan ban ïakren bad U Jisu. Nga sngewtynnat, nga ngeit phi la ïohsngew, lada phi, lada ka sien kaba nyngkong phi sngap ïa kane ka khubor mynta ka sngi, phi lah ban peit ïa ka khubor mynnin, mynshisngi bad kine ki sngi kiba la dep, namar ngi ïakren shaphang kane ka pharshi. Bad ngam kwah ban shu kren beit wut kumto, namar ba ki don ki meaning kiba khraw ha kane ka pharshi. Ba lada nga kren ka jrong eh, te hynta nga la phiah da ki point, nga phiah da ki, na ka bynta sha kawei ka bynta. Khyndiat pa khyndiat mo, u lain pa u lain. Bad ha kane ka sngi ngin poi noh sha kawei ka bynta. Bad shuwa kata nga ai khublei ruh ïa phi, iwei pa iwei kiba sngap ïa kane ka khubor. Nga da sngew ïeit shisha ïa phi. Nga da sngew nguh shisha ïa U Blei na bynta jong phi, namar na ka sngi sha ka sngi phi khlem thait ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad haba phi sngap, nga sngew ha ka mynsiem ba nga ïoh ïa ki report ruh ba U Trai u pynkylla shisha ïa ka jingim ka jong phi. Ba U Trai, oh, da shisha u thaw thymmai ïa phi. Bad nga sngewnguh shisha ïa kaei kaba U Blei u leh ïa ka jingim ka jong phi. Bad ïa kaei kaba phi leh ruh na ka bynta U Trai. Ba U Trai u kwah shisha phin sngap, ba phi la sngap, ba kata ka dei kaba U Blei u kmen eh. Bad ai nguh ïa U Trai ba phi pynkmen ïa U Trai, phi pynsngewbha ïa u da kaba phi shah shkor ïa ka ktien ka jong u. Bad ba phi pyndem shisha ïa kata ki shkor, ki jingong ka jong u. Ai nguh ïa U Blei na bynta jong phi. Ai nguh ïa U Blei na ka bynta ka jingthrang, ka jingsliang kaba phi don na ka bynta ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka por ngin ïa poi biang sha kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la sangeh mynnin, bad ngin ïa bteng biang ha kane ka sngi kaba mynta. Mynnin ngi la ïakren shaphang kumno ba U Jisu u wan sha kata ka lynti bad u ïohi ïa uta u briew ba la thiah lyngktar. Bad ym tang ba u shu peit na rud, hynrei u da wan ban jngoh ïa u hajan. Bad ynda u la poi u la ïohi ïa u ba u, ïa kata ka condition, ïa kata ka jinglong kaba u long. Ba ka Baibl ka ong ba u la sngewsynei. Kynmaw kane kawei, ba U Blei em, ym tang ba u shu sngewsynei. Bun sien haba ngi peit hangne ruh ngi i ba ki don kine ki Lebi lane ki don kine ki lyngdoh, ki peit lehse ki sngewsynei hi, tang ba kim lah ban leh. Hynrei U Jisu ba long ha ka dur jong une u nong Samaria, ym tang ba u shu wan hajan ban peit, ban isynei, hynrei em, um don tang ban shu leh kumta, hynrei u don ruh ïa ka bor ban leh ei ei na ka bynta uta keiñ uba la shah pynmong, uba la shah lute, uba la shah shoh, uba la shah pynlyngkhuid bad uba la shah pynthiah lyngktar nangta. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba U Jisu ynda haba u la wan ha u, ba u la spaiñ ïa ka jingjem snam jong u, u da theh ha ki ïa ka umphniang bad ka waiñ. Te ka don ka meaning kaba jylliew bha hangne. Hooid, U Jisu u ïathuh ba une u briew haba wan, ym tang ba u shu wan, ym dei tang ba u shu peit, ym dei tang ba u shu isynei, hynrei u da spaiñ, u da pynkhiah, u da spaiñ ïa kata ka jingmong, ïa kata ka jingjem snam ka jong uta u briew ba la shah lute. Ba u la theh ruh kaei, ka umphniang bad ka waiñ. Te nga sngewbang haba nga pule ka ktien ka jong U Blei. Bad phi tip ne, haba ngi don ha ka condition jong ka pop, haba ngi don ha kata ka jinglong jong ka pop, ngi dei ki briew em kiba la dei ban ïap. Kumba nga pynkynmaw na ka por sha ka por, ba ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, ka ong ba ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Une u briew u la dei ban ïap. Ka long kumjuh ma nga bad ma phi ngi la dei ban ïap namar u Soitan u la lute ka jingim ka jong ngi. U la shukor shuwa nyngkong ba u la thok ïa ngi, ba u la lamler ïa ngi, bad kumta u la ïoh ban tuh, u la ïoh ban, ym tang ban tuh hynrei mut ban pynïap, ban pynjot syndon ïa ngi, hynrei praise the Lord, U Trai u khlem ailad ba ngi ngin poi haduh uta u pud ba ngin ïap bad ba ngin jot. Hooid shisha, ngi la ïap hi ha kata kaba kynja mynsiem, ngi la ïap. Ba ka la dei ngi ban jot noh syndon hi ruh ha dujok. Hynrei U Trai u wan ban jngoh ïa ngi bad ban isynei ïa ngi. Bad ym tang kata, ban spaiñ ïa kata ka jingjem snam ka jong ngi. Ban spaiñ. U Trai jong ngi u wan shane sha ka pyrthei pleng ban spaiñ. Te dei hangta haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei, U Jisu u ong ba uta uba khiah um donkam ïa u nongsumar. Hynrei uta keiñ uba pang u donkam ïa u nongsumar. U Jisu u ong, ngam shym wan la ban pynkhiah ïa kita kiba koit, hynrei ïa kita kiba pang keiñ. Ngam shym la wan na ka bynta kita kiba hok, hynrei nga wan na ka bynta kita keiñ kiba pop. Ka mission ka jong U Jisu haba u wan shane sha ka pyrthei kam dei na ka bynta kita kiba koit kiba khiah. Kam dei na ka bynta kita kiba sngew biang ba sngew dap. Um wan na ka bynta kita kiba sngew hok kiba sngew bha. Hynrei u wan na ka bynta kita kiba pop. Nga kwah ban pule ka ktien jong U Blei, u ong kumne U Jisu. Markos lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 17, ka Baibl ka ong kumne. Te haba U Jisu u la ïohsngew, u la ong ha ki, kiba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei kiba pang keiñ. Ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop ïa ka ban kylla kaba mut. Balei U Jisu u kren kumne? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka don ka jingkhot. U Jisu u khot ïa une u Lebi. Te ngan pule na dkhot kaba 13, ka ong kumne. U la leit noh pat ruh harud ka duriaw, te u paidbah baroh u la wan ha u bad u la hikai ïa ki. Te katba u dang ïaid noh nangta u la ïohi ïa u Lebi, u khun u Alphaios, ba u da shong ha ïing khrong. Bad u la ong te ha u, to bud ïa nga. Te u la ïeng bad u la bud ïa u. U don ha kata ka jaka, kata ka office ka jong u, u dei u nongkhrong khajna. U ïohi ïa une bad u khot noh ïa u, u ong leh bud ïa nga, bad u la ïeng bad u la bud ïa u. Ka dkhot kaba 15 ka ong kumne. Te ka la jia ruh, haba u la shong bam ha ïing jong u, ba shibun ki nongkhrong bad kiba pop ki la shong lem bad U Jisu bad ki synran jong u, naba ki la long shibun bad ki la ïabud ïa u. Te ka don ka jingïabam ja, ka don ka jingïakhawai ha ka ïing ka jong une u briew ïa kaba U Trai u la khot. Bad ha kane ka jingkhawai, ym dei tang ba U Jisu u ïadon tang bad une u Lebi, hynrei u don lang bad kita ki paralok ka jong u, bad kita ki nongkhrong mo, shibun ki nongkhrong, kita ki tax collectors. Bad kiba pop ki la shong lem bad U Jisu bad ki synran jong u. Bad ki long sha shibun kiba ïabud ïa u, shibun, ym dei tang khyndiat, ki bun bha hangta. Te haba ki nongthoh bad ki Pharisi ki la ïohi ïa u ba u ïabam lem bad kita ki nongkhrong bad kiba pop, ki la ïa ong ha ki synran jong u, u ïabam, u ïadih ruh pleng bad ki nongkhrong bad kiba pop ruh. Kaei kaei kaba U Jisu u leh ka don beit ka complain, ka don beit kata ka jingshah kylli jingkylli lane ka jingshah pynrem lane kata ka jingshah ñiewbeiñ. Te dei hangta U Jisu u ong kane. Te haba U Jisu u la ïohsngew, u la ong ha ki, kiba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei kiba pang keiñ. Ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop ïa ka ban kylla kaba mut. Te dei hangta une u briew ba la thiah lyngktar ha madan, u dei u briew, um don jingïapher ei ei ruh em bad uta u nongkhrong khajna bad kita ki briew kiba pop. U Jisu u ong shai kdar hangne, u ong ba u la wan ban sop ïa kata ka jingjngem snam. U la wan ban pynkhiah ïa uta uba pang, namar u ong shai hangne ba dei tang uba pang u donkam ïa u nongpynkhiah. Bad u wan ruh ban pynkhiah ïa kita kiba pang, ban khot ruh ym ïa kita kiba hok, hynrei ïa kita kiba pop sha ka jingkylla kaba mut. Ka Baibl ka ong, bad u la spaiñ ïa ka jingjngem snam jong u, u da spaiñ. Bad ka Baibl ka ong ïa kata ruh mo, ka don ka Salm 147, dkhot ba 3, ka ong kumne. U shna ïa kiba la pait dohnud, bad u spaiñ ïa ki jingmong jong ki. U shna ïa kiba la pait dohnud, bad u spaiñ ïa ki jingmong jong ki. Ka pop shisha ka la pynmong ïa phi. Ka pop shisha ka la pynmynsaw ïa phi. Ka pop ka la pynjaw snam shisha ïa phi. Ka pop ka la lehbeiñ shisha ïa phi, hynrei U Jisu u wan. Bad ym tang ba u wan, hynrei u sop bad u spaiñ ïa kita ki jingjngem snam ki jong phi. Da kaba u shah ïa kata ka jingjngem snam na ka bynta ka jong ngi. Ka Baibl ka ong ïa kata, u Isaïah 53, kane ka dkhot ba 4. Shisha u la bah ïa ki jingkhuslai jong ngi, ba u la kit ïa ki jingsngewsih jong ngi, pynban ngi la ñiew ïa u ba la pynmong, ba la shoh da U Blei bad ba la pynjynjar. Hynrei la pynmong ïa une namar ki jingryngkang jong ngi, la pynlwet ïa u namar ki jingleh bymhok jong ngi. Ka jingpynshitom ka jingsuk jong ngi ka la long halor jong u, bad da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. U Jisu, da ka jingjngem snam jong u pynkhiah ïa ngi. Dei ma ngi ha ka jingshisha kiba la jngem snam. Hynrei ban pynkhiah ïa kata ka jingjngem snam, ban pynkhiah ïa ka jingjngem snam, u donkam ban shah ïa lade ban shah jngem snam. Ban pynkhiah ïa ngi te, ban pynkhiah ïa nga ïa phi kiba la jngem snam namar ka pop, U Jisu u shim noh ïa kata ka jaka jong nga bad jong phi. Da kaba u la jngem snam ïa lade. Shisha u la shah shoh ma u, shisha u la shah sympat ma u, shisha u la shah ïa kata ka jingpynshitom ba ym don uno uno uba la shah pynshitom kumba la shah pynshitom U Jisu. U Jisu u long thik kum uta u briew uba la shah pynshitom ha uta u nongtuh, ba la pynmong ïa u, ba la pynlyngkhuid ïa u, ba la shoh ïa u, ba la pynlehraiñ ïa u, bad la ïeh ïa u kum uba ïap. U Jisu u shim ïa ka jaka jong nga bad jong phi. U shim. Kumno u shim? Namar hangne nga ïohi, lada nga pule ïa kane ka bynta, kam kut tang hangta ba u spaiñ ïa kata ka jingjngem snam, hynrei u la theh ruh ïa kata ka umphniang bad ïa kata ka waiñ. Phi, haba kren ïa ka umphniang, ka kren beit em ïa ka jingshah pynlwet. Ban ïoh ïa ka umphniang em, lada ka dei ka umphniang olib, donkam ban kyrjaw, donkam ban khñiot, bad ban pynlwet ïa uto u symbai, uto u seed, u olive seed, bad ban kyrjaw, ban tylliat em, ban pynmih ïa ka umphniang. Dei hangta U Jisu u ong ka umphniang ka kren ïa u ba la shah tylliat. Dei ma u ba la shah tylliat ban pynmih ïa kata ka umphniang, ban pynmih ïa kata ka jingpynsleh. Namar ka dei ka jingpynsleh ka jong U Trai kaba pynjot ïa kata ki lyngkor jong u bymman. U Jisu u la shah pynlwet ban pynmih ïa kane ka umphniang, ban theh ïa kane ka umphniang ha ka jingim jong nga bad jong phi. Namar u Soitan shisha u la pynmynsaw, u la pynjngem snam ïa ngi. Dei da ka jingjngem snam ka jong U Jisu pat ha ka diengphna, da kata kaba u la shah khñiot, da kata keiñ u theh ha ka jingim ka jong ngi ïa kaba ngin ïoh ïa ka jingpynkhiah kaba janai. Ba ka Baibl ka ong ïa kata. Nga kwah ban pule kane ka dkhot, u ong kumne. Ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 9 ka ong: Me la ïeit ïa ka hok bad me la isih ïa ka bymhok. Namar kata U Blei, U Blei jong me keiñ u la pynsleh ïa me da ka umphniang ka jingkmen tam ïa ki paralok jong me. Tam ïa ki paralok jong me. Ka mut ka Baibl ka ong ne, me la ïeit ïa ka hok. Haba ngi ïeit ïa ka hok bad ba ngi isih ïa ka bymhok, namar kata U Blei, U Blei jong me keiñ, U Blei jong ngi keiñ, u la pynsleh ïa ngi da ka umphniang ka jingkmen tam, kaba kham tam ïa ki paralok jong ngi. Hooid, ki paralok jong ngi, lada kim pat don ha U Trai, ki don ïa ka jingkmen jong ka pyrthei. Hynrei kita ka dei ka long duplicate. Hynrei ka dei tang ka jingkmen, ka umphniang jong ka jingkmen ba U Blei u theh ha ngi. Shisha u David u la sngewsih namar ka pop ka jong u. U sngew kumba U Blei u la kynriah noh, u la ïam, u la lynñiar ha khmat jong U Blei, u la pait dohnud, u la pait mynsiem shisha. Bad U Blei u theh biang ïa kata ka umphniang jong ka jingkmen ha ka dohnud ka jong u David. Te dei hangta ban pynmih ka umphniang, ban theh ïa kata ka jingkmen biang ha ngi, ban pynkhiah ïa kata ka jingmong ka jong ngi, U Jisu u hap ban shah ïa kata ka jingshah khñiot. Bad kynmaw kane, u theh ïa ka umphniang, bad kaba ar ka waiñ. Ka waiñ ruh ka hap ban ïaid na kajuh ka lynti. Ïa ka waiñ, ban pynmih ïa ka waiñ em, ïa uto u soh waiñ hap buh ha kato ka jaka jong ka jingtylliat, bad ki ïuh da ka kjat. Bad la ïuh da ka kjat, la kyrjaw da ka kjat ban pynmih ïa kato ka um soh waiñ. Oh, U Trai u theh ïa kata ka waiñ. Ka waiñ ka mih namar ba la shah tylliat. Ba ka dei ïa U Jisu u la shah tylliat na ka bynta jong ngi. U la shah ïuh ha ki kjat. La pynpoh shisha ïa u. La ñiew ïa u kum uta u nongkam sniew uba khraw. La ñiew ïa u kum uta uba poh na kiba poh. La kyrdem ïa u. La kyrjaw ïa u. La ïuh ïa u. Bad u la lwet. Bad dei hangta kein ba ka mih kata ka um soh waiñ. Bad nga kwah ban ong ïa phi, ngi ïoh ïa ka umphniang namar U Jisu uba la shah pynlwet. Ngi ïoh ïa kane ka waiñ namar ka jingshah kyrjaw ka jong U Trai. Te dei hangta namar ka umphniang, namar kane ka um soh waiñ, la pynkhiah ïa kata ka jingim snam ka jong ngi. Ngi la dei ban jingim snam ban ïap. Dei namar ba U Trai u la shah kyrjaw, u la shah ïuh, u la shah lehbeiñ. Te dei hangta ka dei kata kein kaba u ai ïa ka jingpynkhiah ïa kata ka jingim snam ka jong ngi. Bad nga ngeit kynmaw kane kawei. Dei namar U Trai, dei namar jong u ba la pynkhiah ïa ngi. Ngi dei shisha ki nongpop kiba khraw ba la dei ban ïap noh ha ka jingshisha. Dei ma u ba la wan ban sop ban spaiñ ïa ngi. Dei ma u uba la shah ïa kata ka jingshah kyrjaw. Dei ma u ba la shah ïa kata ka jingshah ïuh, ka jingshah thombor, ka jingshah ïuhroit, ka jingshah ñiewbeiñ, ban pynmih ïa kata ka umphniang bad ïa kata ka um soh waiñ. Khnang ban sop spaiñ ïa nga bad ïa phi. Khnang ban pynkhiah ïa nga bad ïa phi. Bad ngi dei kita ki nongpang, u ong U Trai, u ong, nga wan na ka bynta ki nongpang. Nga dei ma nga u nongpynkhiah. Ba ki nongpang ki donkam ki nongpynkhiah. Bad u wan, u ong, nga wan ban khot ïa kiba pop sha kaba kylla kaba mut. Ym dei kiba hok, hynrei kiba pop nga wan ban khot ïa ki sha ka jingkylla kaba mut. Ba ngeit U Trai u reach out ïa ka kti ka jong u. Bad lada ngi ngim kner la ka jong ki kti ki jong ngi, ngin da ngam jyllop noh kumba ngam u Petros ha ka duriaw. Hynrei namar ba u la kner ïa ka kti ki jong u, U Jisu ruh u la kynjoh ïa la ka kti. Bad u la bat ïa ka kti ka jong u Petros ba u la sei ïa u na kata ka jingngam jyllop jong u. Bad u la pynïaid pat ïa u Petros na kata ka um ban poi sha ka lieng. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Phi sngewnguh ne em ïa kaei kaba U Blei u leh ha ka jingim jong phi? Ym don uba la sacrifice, ym don uta uba la shah kat ïa kane ka jingshah, ka jingshah kñia. Ym don ba la ai jingkñia na ka bynta jong phi, u dei tang U Jisu ba la long ka jingkñia na ka bynta jong ngi. Bad lyngba ka jingkñia ka jong u, lyngba ka jingjem snam ka jong u, la pynkhiah ïa nga bad ïa phi. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Trai, kane ka por nga ainguh ïa me ko Pa. Ka ktien ka jong me ka jylliew palat, ka ktien jong me te Trai, o shisha ka ïar palat, ka rieh na ka bynta kita ki bym sngewthuh. Hynrei ainguh Trai, haba ngi pule ïa ka ktien jong me ngi ïoh ïa ka jingshai. Shisha ko Trai ngi la jingem snam. Hynrei Trai, dei ma me ba la shim ïa kata ka jingjem snam ka jong ngi. Da kaba me ko Trai me la shah tylliat, me la shah ïuh roit, A Blei, ban pynmih ïa kata ka umphniang bad ïa kata ka waiñ, khnang ba kata ka umphniang ban ai jingkmen ïa ngi, ban ai jingkoit ïa ngi. Bad da kata ka waiñ ka jong me ban pyndap pat ïa kata ka burom kaba la jah noh. Namar ka Baibl ka ong ba baroh ngi la leh pop, ngi la duh lehnohei ka burom ka jong U Blei. Hynrei Trai, ka waiñ ka jong me ka ai pat ïa ngi ïa kata ka burom. Trai, mano ba lah ban ai pat ïa kata ka burom? Dei tang ma me uba lah ban pynkup burom biang ïa ngi. Dei tang ma me uba lah ban sop spaiñ biang ïa ngi, ban kah ïa kata ka jinglyngkhuid ka jong ngi. Dei tang ma me ko Trai. Ngi duwai kyrkhu ïa ki khun jong me ha kane ka por, ba kin long ki briew kiba sngewnguh ïa kaei kaba me la leh, ïa kaei kaba me la shah, na ka bynta ban pynkhiah, na ka bynta ban sop spaiñ ïa ngi, na ka bynta ban pynim ïa ngi. Trai, nga sngewnguh me la shah te Trai ïa ka jingshah ñiewbeiñ, ïa ka jingshah kyrñiom beiñ, ïa ka jingshah leh beiñ. La kyrjaw ïa me kumba nga la ong haduh mynne. La kyrjaw ïa me Trai ban pynmih ïa kata ka umphniang ba la ïuh roit ïa me Trai, ban pynmih ïa kata ka umsohwaiñ na ka bynta ban pynkhiah ïa ngi. Ai nguh ïa me ko Pa, me leh ïa ki kam ba shisha, me ïeit palat ïa ngi. Ai nguh ko Jisu ïa ka jingbha ka jong me. Me u nong Samaria uba bha, me la leh bha shisha ïa ngi. Ngi sngewnguh ïa me te Trai. Ngi sngewnguh palat ïa me Jisu. Ba Trai, ai ba ka bor ka jong me kan pynkylla ïa kiba bun ha kane ka sngi. Ka jingïeit ka jong me kan pynkylla. Ka jingïeit ka jong me kan ktah, ka jingïeit ka jong me Trai kan pynkynduh. Ba nga ngeit men leh ïa ki kam bha. Ba Trai shisha kata ka jingim snam kan long kaba khiah noh naduh mynta. Kata ka pop kan long kaba khiah noh naduh mynta. Trai, nga ngeit ba kine ki khun jong me kin ïoh bor naduh mynta. Ba ka jingpynshlur jong me kan pynjot ïa ka lyngkor ka jingdum, ka jingpynshlur ka jong U Mynsiem Bakhuid. Trai, men pynbaptis ïa ki shisha da ka ding bad U Mynsiem, ba kin ïeng naduh mynta na ka bynta ka kyrteng ka jong me. Ym shuh ban shu thiah lyngktar ha madan kum kita kiba ïap, hynrei kin im kiba khiah syndon, kiba khlaiñ, kiba da ïoh bor syndon ban ïeng nangta ko Trai kum kita ki sakhi ki jong me A Blei, ki sakhi kiba da mad shisha ïa kata ka jingbha ka jong me ha ka jingim ka jong ki, kiba da mad shisha ïa ka kti, ka jingktah, ka jingïeit ka jong me ko Trai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi naduh mynta ka sngi. U Blei un nang pynshlur ïa phi da ka umphniang bad da ka waiñ ka jong u. Ha ka kyrteng jong u Jisu nga duwai. Amen bad amen. Trai un nang kyrkhu ïa phi, ha, un nang pynshlur ïa phi, un nang pyndap shai ïa phi da ka bor ba phin long kiba sngewnguh ban shakri ïa u Jisu ba la pynkhiah ïa phi bad ïa kaba u la pynkylla ïa phi kein na kata ka pop sha ka hok. Ngin sa ïashem pat, khublei shibun. Khublei mynta ka burom jong u.